Kejingit upat ba kamal ki lat umkra constituency. Kalapau hadin bagi samla kirang ba mat ki long kemi kila penpau ye kejing kermen bau MDC kathan uba Fantin Joseph Lakadong undang jok kemu MDC hakini ka kenti ka bamenta hagi election ka banlong haka arpuwe terik urempang arajar arpusan. Politically phi day na kani constituency. Ako lamal kin krak. Ta kuno phi snaw kani ka election. Slow ka biang. Ni so tanak sibun kanya ni MC ba kantin nama. Ba kani ka skim ni ka ying dong ru niyo da skim ka bayarap di ba kantin kani ka bayila long MC sansnem. Cebat mentaro ni kermen ba mai ba inang long biang UMC ka jong ni. Namar bangin yo ki jing dong kam jong ni ka dong ka snong nong song. MDC kami kong but da ngingin siu kliang ba mai la ai ka next scheme hakar ne ka yingdom ka jongi nrai ka dei sa ta ka musim ka jongi ka bangin siu dor tang da ita jing penjok ba kantin la ka dong nrai la le kini ki kutpat kini ki barit perfect da kedor tini yingdom la le ki kutpat ki jingdom kambat ila yarap ki no ki kam ki barit bariana mari tang long tang OMDC nrai dala long iba kam hebor te la kam trei bah tharai to ke ka jingkar pa jompi ki para nong song dong bagian ayat ka jingkar san tengi kepat tengi ki para nong song jong ka nong song jong ka dong kam tam ka dong lum siap ka balayo ya na gindong dealing ba MDC ba kantin la ka dong yo na gindong yo ta skim tingarap na nrai klem ma himla ban pinyang kana gindong nrai ka dong lum siap ka don kam ya kana gindong kada don ka gindong ka ai kam pinyakam tengi snow ai kublay yai ba pantin bat ngar kum kalong kemi na kane ka dong lum siap ngakat ya ki para dong bakini ailang kakti kamon kakti kadang ba inang job hakane kenti ka banwan ru bat nginang yo susu iki jingdon kam ka ba hakane ka dong ka jongi bat hakis nong mosong ru bro we ba aku akli jingkli ka wei kamno pisngau lor kan ka election ka bamenta Kabiyagay bat kami ka election te ni penpau yang kejing semua baru ki candidate kabiyagay ang gala bat kerpang ay MDC ni gada minta takatahi ni semua kejing ni jengki sakmat nak minta kabaha kami at tempat ba nakalang yung ni kumukupat ng sunod jong kani batong iyo da sisa ya kejing no senyang yung ke babun mo kabiya dei kat ni ka madan tu dei lengba ke skim yung ban yo ban pen madan ku katai kana la ru ka tak ka ka keti entu ning bayo ya kejing era mo kum ju ka ni kabiya dei bat kalai nang suami muda polis no ai mentang ada ibun kejing ke nakalian jong kumu MDC yo ya ki babon ki jing ni kombinasi semua kaya kan pang ke jing semua ni ai ko lagi bat ni sekarang tu nang ba ban krai kan ha ta Net scam ba kejingit ba jingshania upat ba yu ba Fantin Joseph Lakadong kan long kata kejing kerku ka bakrau ya ka snong katau bat ban la ban wanra ya ka kampen roy hagini ka constituency kipat ba kilong kibastat bat syempang jit biang menta ka kenti yo breu bala ban wanra ya ka roy ka par vote ha iba Fantin Joseph Lakadong shon haka sharp jong ka kon